baro ngi pidang sabai phi shakani ka thup khubor min ta ka janmi hashawani sang ki khubor ki babnia to ni phai shwa shakimat ki ba konsal Shakasan pulai lak tam kiu ki bayo COVID-19 hagari bat 6000 khandai spa nyo punriu ngut ki badang don ya COVID-19 haga jilla Yo jing yarap unong yali akai football ka jilla ban let kalan met haga under 16 men's national camp Yo arung kambiang inong tray asha hadien batuklar ki seng bhalang halor ka jing sha wing kam ka jong i Bad hadien chipos nem yo amat biang ka cherapon ji ya ka jing hap slap ka bajur tam tang ha ubnai nailar yo amat ya ka jing hap slap ka balong 6000 south spa arp kandai millimeter ki khubor ki babnia ka jingdan jong baro ki bayo ya COVID-19 hagari kala tam ya ka san phulai lak ngut hadien baladon kandai phulai hajar lai spa lai punyo ngut ki badang shuyo thamai men ta ka si ka jingdan jong ki badang don ya uni ukhyang jingpang hagari kalong shiphola khalai hajar ngut ki santli ki jilla ki badon bon tam ka jing yo COVID-19 hagari kilong ka Maharashtra Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Karnataka, but Uttar Pradesh. Haki Arpsaw Kanta Balala, ka Jingdon Jongi Balaklat, Hakari, Kalong, 6000 Aspa Sapunyongut, but Pelong, Prapsan Hajar, Riuspa Khatkandaingut, Jong Baro, Kibalaklat, Hakari. Kadba Hajala Meghalaya, ka Jingdon Jongi Badangdon, Yao COVID-19 Kalong, 6000 Kandai Spa, Nyopun Ryungut, Hajar South Spa, Laipunyongut, Kilong Kibalakot, but Laipu Arngut, Kibalaklat. Embok lang nong khlaw ubalong uway na kinong yalakai football ka jilla ulayo jingyarap da kapisa na ki MLA ka seng sign perthay People's Democratic Front uba Bantaydor Lingdo uba Hamletson Dotling uba Jason Saukumi Maulong but uba Gavin M Milliam kila IT yakasong pisa siya embok lang nong khlaw uban sa leyashim benta haka jingkilan med jongka under 16 national camp Haba ay jingkren hakan ni kasngi umintri katanat ilekay ka sarkar jilla uba Bantaydor Lingdo ula ong ba haka jing im ngidey banlong ki brio ki babay bat ki bam aylat ban syaram ngidan kam ban yakun bat yo ya uso ka jingjob ula berap shushu balada don ginong ilekay football ki badon kam jingarap nang ni syakmat kilong ki bakloy ban ay jingarap Lek ma tristam don't give up kata ada bokong sana namar ha jingele ani tu fi gendu sibun fi jinge ai wat jukan ran ya chakma amang ngingan itu fi ko chakke ni isha ba ka sap bo blen ba ya tristam ngir unne o ni player football bisa rekla ko kata ye fi ba nakali ang jongi kickbox yang all the best the poiso poisan chira de chaka but blade or kat but fi don kano jinge pa chitai o ni Ka Deputy Commissioner ka Ribhoy District ka kong RM Kurba kalapin bana ba iway na kinong tray asya ibalatip kerteng kum i imshida thank you ila beteng ya kakam ka jong i kum inong tray asya hakasnong ka ba idon buon kiseng bhalang kilawan bantuklar halor ka jing sya aweng kam itay inong tray asya ka committee ka baday pet ya ka jing pinkub bor ya ki kintay jong ka Meghalaya Legislative Assembly kala shimkya halor ka ni bat kala hukum ya ka bor Pinya District bat ka tanat ka kod kya baki day ban penrung kambiang ya ini inong tray asya Kumbaga kreatif ini kadang-kadang juga jenjang ya kata jikong asya ini jenang, but kemudian kita berok bahwa itu ikong ina asam kam jadi ke kamu itu di asya mungkin jenang PhD. Kum kadak ban buram ya ka jing tray shitom bat ka jinglan ladie ban yakun persha ya ka klam COVID-19 arngut kinong tray asya bat sangut kinong tray aganwadi kila sya open ko buram ha udkhot jong ka seng samla shnong bat ka dorbar shnong jong ka shnong open new nong ston ya ka ni ka jing pen ko buram la pelong han new nong ston Presbyterian Secondary School ha ka jing edon ringkat u rangba shnong ka shnong open new nong ston
kali kapor ini kum kinong song Shillong badan kajing putri yang taka hagamiat jong ki weipat ki paranong song Shillong ki badan kam ya kajing rap ke jong ini rada mentangi ai kajing rap kapor go biang kalau kum bangi ai ke kapor go beriu usliang sibune kajing lang kapor na du girang ba jong ki dong fer ki sengsama Shillong ki agarwadi workers lembat ki asyang ki ba tresitam na kamata kabit kabiang jong Shillong. Ketanat meteorological kala penbena baka India kala yo ya ka jinghap slap jur tam hau benai nai lar na do usnam khat khandai spa nyo pun riau hau benai nai lar ka jinghap slap kala tam da 8% nakashi spa hadien bakala don ka jingduna jong ka jinghap slap hau benai nai tung ka balong shipho nakashi spa bat kani kala penlong ya ka ri ban yo ya ka jinghap slap ka bujur tam hadien sau snam Ketanat meteorological kala batai baga jinghap slap kan sala ban kham duna hau benai nai lor. But habayade bat ka jinghap slap ketanat ka phai khamat chachera ponji ka balong ka jaka ka ba juduna ka jinghap slap habayo nu jor bat ki wei ki jaka ha ka pathai. Ka jinghap slap hachera ponji kala nang jor ha ki arsnam balala ha ka ba hau benai nai lar ka jinghap slap ka long 6000 south pa arp kandai millimeter. Hababu jingken ya ka jinghap slap ha ki shiposnam balala kata hadu ubnai nailar jo uniusnam nadu ubnai ka lalingkot ka cheraponji lani ka sora ka yo ya ka jinghap slap ka balong shipho 1000 khandai spa millimeter ka balong ka bajur tam ha ki shiposnam balala मैं आपको नज़दीक के शिलोंग में जो हमारे जहाँ मेट्रोलॉजिकल सेंटर है वो डिसाइड करते हैं क्योंकि उनके पास DWR से कनेक्टेड रहते हैं वो डाटा क्लियर करते हैं कि क्या कंडीशन है यहाँ पे ओनली केवल जो डाटा हमें भेजे जाते हैं एक्चुअल जो डाटा होते हैं वो डिसाइड ये जहाँ के डाटा जाते हैं तो वहाँ डिसाइड किए जाते हैं कि इंडिया के लेवल से यहाँ का क्या कंडीशन है यहाँ से बस एक डाटे बन के जाते हैं बस उस डाटे को ही क्लियर किया जाता है बाकी चेरापूंजी से यहाँ के लोग डिसाइड नहीं कर पाते हैं Ketanat badai pet ya ka jinglong jingman ka Mariang jong ka sarkar pedeng haswa ban rakhi ya ka International Coastal Clean Up Day kala shim ya ka rai ban ithono ya pratali ki road duriao ha India na ka benta ka Blue Flag International Eco Label lingba ka video conference ya ka ni ka rai la shim halor bala deb ban bisha da ka Independent National Jury ka bakanthop ya Rio Shempang Mariang bat ki start science Menteri ka sarkar pedeng ula ong ba ka sarkar kala tari shitam ban penkhot ya baro ki road duriau hakal lengkari ya ki road duriau ki ba yo ya ka kerdan Blue Flag kilong ki wei na ki road duriau ki ba khot tam ha ka perthai ki pratali ki road duriau ki bala shajet ban yo ya ka kerdan Blue Flag kilong ka Shiv Rajpur ha Gujarat Ghogla ha Daman and Diu ka Sarkot bat Padubidri beach ha Karnataka Kapat ha Kerala Rushi Konda ha Andhra Pradesh, Golden Beach ha Odisha, but Radhanagar Beach ha Andaman and Nicobar. Problem of marine litter and many other problems of spill in oil and everything causes disturbances to the aquatic. We today are taking our vote to clean up our beaches, and I am very proud that we have started our program, highly acclaimed program Beams. So we are cleaning the beaches, and today our beaches are much more cleaner, and many are amongst the best in the world. Mentapan ini pechua ya ka jinglong jingman ka sun beneng ha Shillong. Ka jingshit kalong 8 degree Celsius but ka jingkriat kalong khat 9.9 degree Celsius. Ka jingsngam ka hau kalong 9% na ka shispa ha ka por minstam but prapulai na ka shispa ha ka por janmiet. Ka sun pineng kan dumlo ha Shillong but ki jaka ba marjan kan don ru ka jinghap slap ba malumala. Shaban penkut ngine phai biang sashi sien shakimat ba kongsan. Syakasan pulai laktam kiu ki bayo COVID-19 hakari bat 6000 khandai spa nyo pun riu ngut ki badang don ya COVID-19 haka jilla.
Yo jing yarap unong yali akai football ka jilla ban lek kelan met haga under 16 men's national camp. Yo arung kambiang inong trei Asha hadien batuklar kiseng bhalang halor ka jingsha aweng kam ka jong i. Bat hadien chipos nem yo amat biang ka cherponji ya ka jing hap slap ka bajur tam tang ha ubanai nailar yo amat ya ka jing hap slap ka balong 6000 sauspa arkandai millimeter. Paralok atung ilapoi syakabakut jong katub kubor menta ka janmit hadu bangin dia syambiang bat phi la shai ka si kublaya phi baro. आज आपकी जिंदगी में कौन जीत रहा है, दिल या दिमाग? अच्छा, मजे की बात यह है कि दिल और दिमाग की इस कुश्ती की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि अगर दिमाग चाहे तो ऐसे ऐसे सिंपल